Kajingye pule ya ka kitab u Daniel, kawai hadin kawai kalenong, ni ai kublai bat ni priang ngubha ya pi baro, ha ka keteng u Disgrace, sya kaneka channel Kasi Gospel Media. Sashi sinbiang kajingye puli ya ki kitab u Daniel, kawai hadin kawai kalenong nilai poi menta, sya kalenong ka baar ya ka bang ngiladep manipuli ki babun katu kani ki benta bat ka basa ka bang akwa ban biang sa isien kamat ka bang laai umau uban syo ya ki hima. Daniel kalenong ka baar ka dekat ka balai puar ka pen kan mau yangi ya ka jing posniu Josim Nebukadnezar ya ka ba umla syo ban kan mau Henry u Daniel hadin ba laplut por banduai layo ya ka bon na ublay bar ubla batay hausim ya ka doblay ka bausim kamausyu bar kata kalong ka doblay ka bakraw ka khli da ka kser ka syadam bakik sangti da ka rupa bat kumta tater ngakwa ban pengkamau biang ka khli kser ka thau ya ka hima Babylon pelasan syar hapdeng kani ka spasnem dos pasan hadu sang spa lai khundai sangti bat syadam rupa ka thau ya ka hima met pasha Sanspa lai khundai hadu lai spa lai puwei BC kala sensyar ka sengkai bat kalabong da karnong ka thowi ki himagrik bala sensyar ha ka spa snem lai spa lai puwei BC hadu shi spa nriu popra BC ka kejatnar ka thow ya ka himarum bala sensyar ha ka spa snem shi spa nriu popra BC hadu sau spa nyau po nriu edi kislak jat shibenta kilong da kanar ba shibenta kilong takado bertha ki thau ya ki shpo tuli ki hima ki blai pan nakarom house nam sospa nyau phon riu edi but uniu mau uba u Daniel batai house im Nebukadnezar bau la penwet ya ka ni ka doblay u thau ya ka hima ka jongblay ya ka ba ansa seng ha ka berthai bat ka ni ka hima kan ni junom Daniel kalonong ka baar ka dekat ka pasabsan kabatai yakani bakani ke jemput sniu kolong ke basisha bar ke jingmatai jongka ke baskem Daniel kalonong ke baar ke dekat ke basau se sin hani kaong teha kisngi jong kita kisim ublay ke beneng on penyang ke hima ya ke ba on pendu lanu ru ke jingkeli kolong lanu ukris on saseng yala ke jong ke hima jong blay ka Bible ko ong kumni nitip bau kris ula walong do long snam shen ka perthai ya ula sana pna ulayap na kamta kipop jong ne perthai bad ha kasngi ka bala ula mipat hadin sau posngi ula kiu shabneng bad menta udan ha kakti kamon ka khet ka jong ublay uba kupa nikong Thessaloni kalonong ka basaw ka dekat khan riu khanyo kabatai bau Jisu on sawan biang hakasien ka baar naba utrai hi unwan her nabneng bat kajing risa da kaktin sawa u anger rangba pada keturuai ublay bat kita gibalayap hau kris kin yami pat shwa kabomot bakitu baro gibalayap hau kris hakajingwan asin kajong u on pinmi pat yaki ditang kitahi kibalangej hau kris kibalale kamon kajong u kin sayo ya kajing mi pat ka Bible ko ong shishu kumni anda kumta mangi ke barang im ya ki balak pensa on rongno yangi lambat ki hakil o ya ka bani syam yo try hakasunning te kumta ngin yalong junom lambat utrai kabumut lada ujisu nuan shibet kita ki balayap ha ukris kin sayemi pat kidon ki barang im hakasngi ke jingwan asin ujis kris on sapen kelador yaki bat rengkat bat kita ki balak pemipat on rong no yaki shabneng kata deke baka Bible ko ong kadba kita ki bamman ki badang im ki bam shem la pengkre ki bam shem la ngej how Jesus Christ ki bam shem la ale kamon ka jong u ka kitab cimpau kolonong ka bandriu ko dekhat bakhandiu ko ong bakini kini heriap shiki lumba shiki mausyang bakina ong to hap hangi bertuburi no yengi nakakmat uta basyong halor kata kaket bana ka jimbitar jong uta ukhon langbrot Isya kalonong ban riu phon riu ka dekhat ka bakhasan ka bakhan riu ka thu
bau blay unwan kum kading kaburam ka jung ubat ka jing sneng haki thliding bat shibun daka wailam ka jung utrai onsa penyap bat kita kilong lakran hakashiti a Thessaloni kalonong berkong ka dukhat bapra hakading bame udah penyar keput hakita ki bam kongu ya ka gospel ka jong utrai Jesu jongi kabumot hakasngi ka jingwan asin u Jesus Christ ka kanhun ka bankong kadei ki barang em ya ki bahok ki balangit ha Christ on wrong shabneng ya ka ba kantat ya ka gospel ka jong Christ ki bam syam langit ha u da ka ding ka jong ublay ka borom ka jong blay ansa penyar keput yaki kat ba ki balayap di tang kita ki balayap ha Christ ansa penmipat kat ba ki baman kilong em Cimpung pau kelanong ba arpo ke dekat kebasan ke ongkom ni hende kita ki basa na kita ki bayap kabamut ki baman kim syam lamipat tat andala pendap ya kata ka shi hajasnam kita ki ba layap na do ki po mensyua hadu ke jingwan asin ujus Christ kin om mipat bat kita ki bala syap niap ha ke jingwan asin ujus Christ ka Bible ka ong kin om pat mipat andala dam ka shi hajasnam ka Bible hooi ka ong kumni ha ke kitab Cimpung pau kelanong ba arpo ke dekat ke banrio ubasuk ubakut long tau bodan ke benta ke jingmipat ke benkong bat kini senshalem bat ujus Christ habneng kumba syajasnam balai ba ka Bible ka ong ubasuk bat bakut long uta ubodan benta ke jingmipat ke benkong namar kani ke jingmipat ka benkong kadai hakasi ke jingwan asin ujus Christ kan sadon ke jingmipat ka baar bat kata kalong ke jingmipat jong kibaman hadin ke syajasnam nengkong koren kalonong ke banriu gut khat ke balai ka ong hato phimtep bangin ya bishar ye ki angel ka bathau ye ki angel baman ka bakanu te lele ye ki ek badai ya kani ke jingem shi hajasnam habneng bat ukres ki rukhu jong ublay kenya sensyar bat ka Bible ka batai kumni ye ki baman khamtam e yaw saitan Cimpung pau kalonong ka bat pho gat khat ka bankong hadu ka balai ban pelengkot kat ba ki rukhu baro habneng kenya sensyar lam bat ukres syajasnam hapring kani ka syajasnam ki baman klam jing mi pat yaw saitan on khom de ki kinjri lam bat ki angel baman baro ki kita ki jat kinjri balakran ha ke kitab Cimpung pau hot juda kelanong kadantang kawe ke dekat ke bandri ko ong pakini kide ki kinjri bam jukut hapo kabadum tutlio ya ka jing bishar kasngi bakrau kimde ki kinjri ku bangi bodur ku bangi yoi balak khom yo setan henry kide ki kinjri jong ka jingdom ka kitab Jeremia kelanong ka basaw ka dekat apply hadu alphomyo ka batay bakani ka perthai hadian ka jingwan asin ujus Christ long ba kam don jing shai om don brishu basyong haka nang ta shushu ka batay ba ublay ule yakani bat un ompat penkut lut Sekaria kelanong bakasaw ka dekat ka basaw ka Bible ka ong kumni bahadin ka syajasnam kat kum ka jing sutu bangi puli ya ka kitab Cimpung pau u Jesus Christ hakasien ka balai on sawan ban yu kejat halo ulum ki olep uba persya ka Jerusalem syapang mingi bat syapang samngi de kandan ka tham ka bakrau de silyang ulum kan kenria syapang syate bat silyang syapang syati hakajingwan bankong u Jesus Christ wan kum ukulong lakha ya o haka jingwan ka baar u Jesus Christ wan yu kejat tang hakil o ban wan shaw ya kita kirukhu ki jong o haka jingwan ka balai unwan man yu kejat halo ulum ki olep bat un pung khut nang ba ka Jerusalem ka jong blai ka ba kirukhu ki jong blai ki shong hangta ka badan habneng kan le ayu Cimpung pau kelanong ba arpuai ki khat ka baar u yones haka jing tu pau ong bat ngaloi I kanong ba ka bakhut ke Jerusalem ka bathamai ba ka dawan hiya na ublay na beneng ya ka bala kre kum kanong lek kurim ya ka bala pen I ba khnang ya utunga jongka kat ba kirukhu kidan hapo kani ke Jerusalem
kaba nabneng kabala waniher halo utau lom ualep ya kaba jisu la pengkhot jing pau kalanong kaba arpho kedukhat kaba nyo pra kong de andala pendap ya kata kasih jasnam on pelanyo ya uta usaitan na kata kabendi usaitan on selek ban penshoy biang ya kita kiriu baman ke bala mipat hadin kasih jasnam ban lek banile thma ye kiriu khu ki jong ublei kadukhat ka bakhandai kong bat kila leki halor ka pengkyang ka khndo bat kila ke tawier ye kata ka jaka shongdara kita kirukhu bat ye kata kanong ba ya kabala i ke ka balaja ka ding ka jong ublei na beneng kada waniar bat kada bamdu yo setan yo mrakla yo nongi thulo palamler bat ya baro ki baman Petros kalonong gabalai ke khot ke baspo ko ong baya kani ke perthai on thang raham on pen ka khando bat kita ke jingle badon ha kani ke perthai pom on thang do ublei totep bo un sa thang ni ke perthai kadai hadin ka she jasnam kani ken kadai ka dujok ba on sa pen in khong nyaki malki kalonong ka basaw ke khot ban kong kakran yakani yakini ki bamman baro kenthop nado setan kani ka perthai ka bala jakhlea da ka pop ka khndo ka beneng ka bala jakhlea da ka pop on sapen ingkhong ka khot ka baar ka ong ba ki briu ka jongblai ki ban hapo ka Jerusalem ka bathmai ken sami shabar bar ken sa rensiet kum ki khun masi babsa hayeng ka khot ka balai ka ong ba kin yu roj ye ki bamman daba kinlong kidpay hapo kisla kejat jangki ki baman baro kila kelad pay hadien kata ka Bible ko ong chipon pau kelanong ba atpuwe ke dekat benkong ba ublay sa thau thmai biang ya kani ka perthai da ka khndo bat ka beneng ka ba thmai kani ka barem kan salinyo ka dekat ka basaw ko ong ha ka kitab chipon pau kelanong ba atpuwe ba ublay unyat no ya jinjau umat baro na ki khmat jangki bat ka jingyap kan omlong shu lemne ka jing susi lemne ka jingyam lemne ka jingpang kan omlong shu kita ki ba menshua ki la legno Matthias kelanang basan kad khat ka balai ka basan ka bapra ka ong kumni suk ki baduk ha ka masim na ba jongki long ki hima ki beneng suk ki bajamnut na bakin yo ya ka khndo kamde ya ka perthai pop ka de ya ka khndo ka ba ublei musa thau thumai yaka suk ki bakhoi ha ka donut na bakin yo i ya ublei hoi ki bakhoi ke donut ki balangai hau Jesus ki balangai ha ka jing sha ka jong u ken yo i ya ublei ka kitab u isia kelanong bandu pusan ka dekat apwei ka ong ba ha ka ta ka sngi ki breu ka jong blei ken sa te yeng biang ken sa thoru ye ki bri so wan isia khatwei ka dekat bapra ka ong bahagata ka perthai ba ka khndo ka bathmai ka beneng ka bathmai ki khna ken saila kai berusin pu nangta isian riu phausan ka khat option ka ong ba usuri ber kholang brot ken ya ba merengkat usingru unbam phlang kom omosidap ba ka domat ka long ka jimbam upsen ken ni om ya pensniu lene ya pendu ha ulom kho jenga ong utrai kabumot bahagata ka perthai kini kemrat ki bakensha ki bengi iru ki bakum using un sabam phlang kom omasidap isia riu phon riu khat ap ar apply hoi u Jesus Christ hagata ka por un sa sengela ka jong ka hima ka Bible ka ong namar kumba ki beneng bathmai baka khndo bathmai ye ki bangan thau ki ne sa akhmat jonga ong trai kom taru usmbai jumpi baka nam jumpi ki ne sa de kanjaru bana weu nai thmai hadu weipan bana ka wei sapatan hadu ka weipan ka do baro kanwan banmani akhmat jonga ong utrai ka jingmani yo blai hakani ka perthai ka bathmai kan long na bam jukut shabam jukut tai bo blai on kurkhu yang hilang boro nakam tagap dun jumblay amen nginget ki khubor ki long ki bashay kat kung ka Bible batu ai ba uble an kurkhu ya phi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jong phi ba ru kum jo ban subscribe khnang ma phinyo ek jing tep ne notification man kapor kaburam ba ka jingu ngi aisha uble amen